iki an ki kendon ki nongwan jungok kai perthei lahap ban mat iki jing e ki babun ha ki sngi ki banwan na ka jing Sdang jong ko all KHASI Meghalaya Tourist Taxi Association ya ka jing ki baklem bu po Naduh ko po san bajemen step Mynta ka sngi unong ai ktien ka association uba balajet jerwa ulo ong bakane ka jing ki kamdai ban persha e ki nongnya kali na Assam hendai ka dai persha e ka sokar Meghalaya kinongnya kali ki sngo bitar ka jingbomla ka soka jela ban pentraikam ya ka reciprocal transport agreement bat ka jela Assam bat ban shna ya ka transport policy ki bathamai hapo ka Meghalaya motor vehicle rules Ang ka strike Naduh Mynta ka Sngi khat dew tarik mut la shai ru kan kontin kan ya be khat nyau tarik ru kan ya be kat ba ka sarkar kampat khot ne kampat ong yang ngi ba ngi kwa ban pentri kam no ya kata ka reciprocal transport agreement ba ngila kloi ban syong bat ka Assam ban syong bat ka Assam men le kata ka transport agreement bat ru ban wan ra ya ka policy kum ka Meghalaya motor vehicle rule kanang ba kila ban te lakam kum ya ka taxation ya ki permits nang ta ki entry exit point ya ki depots EA borok khat mdei tang hang ni hapo East KHASI Hills kani ka ba ayu ladang ipet wat chapo Jaintia Hills chapo West KHASI Hills Southwest KHASI Hills ru ngila follow ya kani Mynta ka Sngi ngila da ble kum ju ka kong Elbina Marbanyang ka kemia jong